Paralok, ha kane ka video ngin ïathuh sha phi ïa ka bynta kaba ar jong ka film After. Ïa kane ka bynta la ai kyrteng After We Collide bad la pynmih ruh ha u snem 2020. Ha kaba sdang jong kane ka bynta, la pyni ba u Hardin u la ïohthiah hapoh kali. Hadien ba u la kyndit u la shem ïa lade ba u don ha khmat jong ka train station. Katba u Hardin u dang ïeng hangta, la wan kren uwei u briew bad kylli jingkylli ïa u. Hynrei u Hardin u la beh ïa uta u briew. Hangne la pyni ïa ka Tessa ba ka dang shong hapoh kali. Ka Tessa ka la ïoh ban trei ha kawei ka company. Hangne la pyni ba kane ka dei ka sngi kaba nyngkong eh jong ka ba kan leit ban trei hangta. Bad ka Tessa ka la ïakynduh ruh ïa uwei uba trei lang hangta, u Trevor. Haba ka la poi hangta, ka la ïakynduh ruh ïa ka manager jong kata ka company. Katba ka Kimberly ka dang mut ban ïalam ïa ka Tessa sha ka kamra jong u boss, hynrei ka la ïohi ba u dang bun kam. Kumta ka la ïalam bad pynithuh noh ïa ka Tessa sha ka kamra ka jong ka. Ka Tessa ka la trei shitom haduh katta katta, haduh ba ka la ïohthiah hangta baroh shi miet. Ynda la step, ka Tessa ka la kyndit bad ïohi ba u boss jong ka u la shong hangta. U la phah ïa ka ba kan leit bad u ha ryngkat bad kiba la trei lang bad ka. Katba u Hardin pat u la leit ban ïakynduh ïa kawei ka briew. Hangne la ïohi ba u Hardin u la leit ban phah draw tattoo hangta. Katba u boss pat jong ka Tessa ki la ïa poi ha kawei ka hotel. U boss jong ka u la ong ïa ka manager ba kan ïalam thied jaiñ ïa ka Tessa. Hangne la pyni ba ka Tessa bad ka Kim ki la don ha kawei ka kamra. Hangne ka Kimberly ka la ïathuh ïa ka Tessa ba ka don ka jingïadei kaba jan bad u boss. Ka la ong ruh ba hadien ba ka lok jong u ka la khlad noh, ka Kimberly ka la sumar bad khmih ïa u khun jong u. Kumta ka jingïadei jong ki ruh ka la nang jan. Dei hangne hi ba ka Tessa kan sa tip ba u dei u Hardin uba la ïarap pynkren ba kan ïoh ban rung bad trei ha kane ka company. Bad katba u Hardin pat u dang shong ha ïing, u la ïoh ïa ka message na ki paralok ki jong u. Ki la ïawer ïa u ba kin ïakynduh lang ha kata ka miet. Ka Tessa ka la hiar nangta bad baroh ki la shu ïapeit namar ka jingitynnad jong ka. Kumta ha kata ka party la ïohi ba ka Tessa bad u Trevor ki dang ïakren. Kumne hi la wan uwei u briew bad tyrwa jingdih ïa ki. Kumta ki la ïadih lang ïa kata. Katba u boss jong ki u dang shad sngewbha bad kaba ïeit ka jong u, ka Tessa ka la sngewbuaid bad ïeng nangta ban shad. U Hardin pat u dang leh sngewsih sah, hynrei ki paralok ki jong u ki la leh katba lah ban pynkmen ïa u ban pynklet ïa ka Tessa. Bad katba ka Tessa ka dang shad hangta, hangne ka Tessa ka la duh ïa uwei u briew uba kam ithuh satia, naba ka la ïohi kumba u dei u Hardin. Ka Molly pat ka la pyrshang ban leh jan ïa u Hardin. Kumta hi u Hardin u la kyntait ïa ka ban mih noh na kata ka jaka. Ka Tessa ka la call ïa u Hardin bad ïathuh ba ka la shongshit bad buaid bha. Katba u Hardin u dang ïathuh ba u la text ïa ka da ki spah tylli ki message hadien ka jingïajngai ka jong ki, bad u la ong ruh ba u don ïa ka location bad tip shaei ka Tessa ka don. Katba u dang kren kumne, ka Tessa ka la buh noh ïa ka call ka jong u. Hadien ba ka Tessa ka la buh ïa ka call, la wan u Trevor. Ka Tessa ka la ong ïa u ba kin ïaleit ban ïashongkai noh sha kawei ka kamra. Kumta ki la ïakren bad khana. Katba ki dang ïabunnia kumne, ka Tessa ka la bakla bad pynhoit ïa ka umsoh ha ki jaiñ jong u. Bad katba u Hardin u dang trace ïa ka location jong ka Tessa, ka Tessa pat ka dang ïarap ban pynsait ïa ki jaiñ jong u Trevor. U Hardin u la poi hangta bad tied ïa ka jingkhang. Ka Tessa ka la ïohsngew bad plie ïa u. Marsien rung, u Hardin u la ïohi ïa ka ïitkhmat jong u Trevor. Kumta u la kynjat ïa ka jingkhang. U la bitar haduh katta katta haba u la ïohi ïa u Trevor. U Trevor u la phet nangta. Hynrei ka Tessa bad u Hardin ki la ïa bteng ïa ka jingïania ka jong ki. Katba ki dang ïania kumne, ka Tessa ka la ai jied ïa u ba u lah ban shong bad ka lane un mih noh nangta. Kumta hi u Hardin u la jied ban don bad ka Tessa. Ha ka step kaba bud, la i ba ka Tessa bad u Hardin ki dang ïohthiah. Hangne la pyni ba ka Tessa ka la jan klet ba ka la trei mynta. Kumta wut wut ka la pynkhreh ïa lade ban leit trei noh, hadien ba ka la ïoh ïa ka call na ka Kimberly. U Hardin u la khot ïa ka Tessa ba kan wan thiah biang bad u. Hynrei ka la slem palat. Kumta u Hardin u la khie bad kine arngut ki la ïa sdang ban ïathnum shaphang ka jingjia kaba mynmiet. Ka Tessa ka la ong ba ka la bakla bad kam tip ei ei shuh, naba ka la buaid bha ha kata ka miet. Katba ki dang ïakren kumne, Ka Tessa ka la kum pyllait ba ka la doh ïa uwei u briew ha ka por ba ka dang don ha kata ka party. U Hardin mar shu ïohsngew ïa kata u la kylli bniah bha ïa ka. Hynrei ka Tessa ka la phet bad leh pynklet ïa u. U Hardin ruh ha ka jingbitar u la ong ba ma u ruh u la pynlut por bad ka Molly ha kata ka miet. Ka Tessa ruh mar shu ïohsngew ïa kata, ka la bitar ïa u Hardin bad mih shisyndon nangta. Ka Tessa ka la ïakynduh ïa u Trevor bad ka la pan map na u namar ka jingjia kaba mynmiet. U Trevor u la ïathuh ba ma u ruh u la ithuh bha ïa u Hardin namar u Hardin ruh u la trei teng bad ki. Hangne ngi la ïohi ba u Hardin u la leit ban ïakynduh ïa u London bad kylli jingmut na u. U Hardin u la phla lut shaphang ka jingjia baroh. Hynrei u London u la pynpaw ba um lah satia ban ïarap ïa u, naba dei u Hardin hi uba leh ïa kane. Hadien kata, u London u la text bad ïathuh ïa ka Tessa ba u Hardin u khlem don jingïadei ei ei ruh em bad ka Molly. Ka Tessa ka la peit ïa ka dur jong ki bad bteng biang ïa ka kam jong ka. U Trevor u la wan ha ka kamra jong ka Tessa. U la ïathuh ba u la ïarap ban pynwad kali second hand ïa ka. Bad ka company ruh ka don jingtip lang shaphang kane. Kane ka khubor ka la pynkmen haduh katta katta ïa ka Tessa, haduh ba ka la doh ruh ïa u. U Trevor u la shoh tyndep hadien kata. U London uba dei u paralok jong ka u la pule ïa ka khubor sngikha jong ka Tessa. U la ong ba ka lah ban ïakynduh bad uwei u briew ba la biang bha. U la ïathuh ruh ba u Hardin u la leit sha London. Ka Tessa ka la mut ban leit sha shnong. Hynrei ka la leit shuwa sha kata ka jaka kaba ka ju sah bad u Hardin ban leit shim noh ïa ki tiar ki tar bad ki jaiñ ki nep jong ka. Hynrei ka la ïohi ïa ka jingai sngewbha na u Hardin. U la ai ïa ka tap bad baroh ki kot kiba ka ju sngewtynnat ban pule ki la don lut hangta. Ka Tessa ka la ïam haba ka la kynmaw ïa u. Katba ka Tessa ka dang mut ban mih noh nangta, ka la ïohi ba u Hardin u la wan ryngkat bad kawei ka briew. Bad ka Tessa ka la ïohsngew ruh ba ki la ïakren shaphang ka sum ka sleh. Kumta ka Tessa ka la mut sniew ïa u bad mih nangta ban tip. Hynrei ka la shem pynban ba ka dei ka kmie jong u Hardin. U Hardin u khlem leit sha London namar um kwah satia ban leit khlem ma ka. U Hardin u la ong ruh ba u khlem ïathuh ei ei ruh em ïa ka kmie shaphang ka jingïakhlad samla ka jong ki. Kumta ka Tessa ruh ka la leh mynleh ha khmat jong ka. Ka kmie jong u Hardin ka la bat sah ïa ka Tessa hashwa ba ka Tessa ka leit phai noh sha shnong. Hadien kane la ïohi ba ka Tessa bad u Hardin ki la ïathiah lang ha kajuh ka jingthiah kaba ki ju thiah mynshuwa. Ha ka step kaba bud, ka Tessa ka la poi ha ïing ka kmie jong ka. Hangne ka la ïakynduh ïa u Noah. U Noah u la kylli shaphang u kpa jong ka, naba ka Tessa kam tip ei ei shaphang ka jingkylli jong u. Kumta hi la call ka kmie jong ka ïa u Noah. Ka Tessa ka la rah ïa ka phone bad ka la kylli na ka kmie ïa kaei kaba ka la buhrieh na ka. Ka kmie jong ka Tessa ka la ïathuh ba u kpa jong ka u la kwah ban ïakynduh ïa ka Tessa, hynrei ka la beh ïa u. Ka Tessa ka la ong ba balei hi ka hap ban buhrieh ïa kata. Kumta hi ka kmie jong ka ka la ong ba ka la tip ba u Hardin u la pynkthang ïa ka. Bad ka la ong ruh ba u Hardin um dei satia u briew uba bha na ka bynta jong ka. Kumta kine baroh arngut ki la ïania hangta. Bad da ka jingdom ka Tessa ka la mih noh na kata ka jaka. Hadien kane, ka Tessa ka leit phai biang sha u Hardin bad mar shu ïohi ka la kdup ïa u. Hapdeng jong ka miet, u Hardin u la phohsniew shaphang ka jingjia ba ka kmie jong u ka la ïakynduh ha ka por kaba u Hardin u dang rit. Ka Tessa ka la kyndit na kaba ïohthiah bad ka la pynjai jai ïa u. Ynda la step, ka Tessa ka la khie hynrei ka la ïohi ba ka kmie jong u Hardin ka la don ha kamra shet ja. Hangne ka kmie jong u ka la ïathuh ïa ka Tessa shaphang ki jingphohsniew ruma jong u Hardin. Ka la ong ba kine ki ju jia man la ka por naduh ba u Hardin u dang don tang 8 snem. Ka la pynpaw ruh ba ka la thrang shisha ba kine ki jingphohsniew ki jong u kin duh kin dam noh. Naba u Hardin u la sumar kylleng ki doktor, hynrei ym don jingïarap satia. Ka la ong ruh ba tad ynda u Hardin u la ïakynduh bad ka Tessa, kine ki jingphohsniew ki la jah bad kim ju pynthut shuh ïa u. Hadien kata, la pyni ba u Hardin u la ai gift ïa ka Tessa. U la ong ruh ba ïa kato kawei ka gift ka la ïoh plied khlem ka jingdon lang jong u. Kumta u la ai biang ïa ka. Kane ka jingai sngewbha jong u Hardin kan sa pynkmen ïa ka Tessa. Namar ba u Hardin u sa leh ïa kiei kiei baroh katba ka Tessa ka kwah ïa u ba un leh. Hangne ngi la ïohi ba ki la leit kai sngewbha bad muja haduh katta katta. Hadien kata ki la ïaleit ban ïalehkai yoga. la i kmen shisha hi ïa ki baroh arngut. Bad ha kaba khatduh eh ki la leit phai sha la ïing ban sum ban sleh. Bad katba ki dang don hangta, ka Tessa ka la ïoh ïa ka call na ka Kimberly. Ka Tessa bad u Hardin ki la leit sha ka jaka trei jong ka Tessa. Ka Kimberly ka la phah peit lem ha ki ïa u khun jong u boss, namar ba ka sngewbun kam haduh katta katta. Kumta ka Tessa bad u Hardin ki la pynmlien ïa u tad ynda la wan phai ka Kim. Hadien ba ka Kimberly ka la leit, la don sa tang kine arngut hi ha kata ka jaka. Kumta ka Tessa bad u Hardin ki la pynpaw ba ki ïaieit haduh katta katta. Hangne la pyni ba u kpa jong u Hardin u la khot sngewbha ïa ka kmie jong u Hardin bad ïa ka Tessa ba kin ïa wan lang kum shi ïing sha ka Christmas party ha ïing jong u. Kumta ki la leit bad poi ha kata ka jaka. Katba ki dang ïakren kumne, u Hardin u la ïathuh ba u hap ban leit sha London. Haba ka Tessa ka la ïasngew ïa kata, ka la sngewdiaw mynsiem bha. Bad khlem shim por nadien kata, u Hardin u la sdang ban ïa bun ïa bad la u kpa shaphang ka jingïehnoh jong u ïa u Hardin bad ïa ka kmie jong u 10 snem mynshuwa. Katba ki dang ïania kumne, u Hardin u la sngew bitar haduh katta katta, haduh ba u la jrong kti ruh ïa la u jong u kpa. Ka kmie jong u Hardin ka la bitar ïa u namar ki jingpynlehraiñ ki jong u ïa ka. Ka la ong ruh ba kine ki jingpyrkhat sniew bad ki jingbuhnud sah ki jong u kin sa pynsniew ïa u. Kumta u Hardin bad ka Tessa ki la leit phai sha ïing. Ha ka jingsngewkhih jingmut kumne, u Hardin u la lynthaw lut ïa ki tiar ki tar ha ïing. Hangne la ïohi ba u Hardin u dang shong bad sngap jingrwai. Kumne hi la wan ka Tessa. Ka Tessa ka la khot ïa u, hynrei ka khlem tip ba u Hardin u la sngap da u earphone. Kumta ha ka jingbym jubab ka jong u, ka la leit ban thiah noh. Ynda la step, ka la ïohi ba u Hardin u la ïohthiah hangta. Kumta ka Tessa ruh ka la leit trei noh. Ha ka jaka trei jong ka, la i ba ka Tessa ka la ïakren bad u Trevor. Hangne u Trevor u la tyrwa lon shadit bad u. Ka Tessa ka la ïathuh ha u Trevor shaphang jong u Hardin. U Trevor u la ïathuh ruh ba u la hap ban leit trei noh sha kawei pat ka jaka, naba u boss jong u u la pynkiew kyrdan ïa u. Hangne la pyni ba u Hardin u la call ïa u kpa bad pan map na u. Ynda la jan miet, ka Tessa ka la wan sha ïing bad ïohi ba u Hardin u la pynbha ïa ki tiar ki tar. Kumta ka Tessa ka la phuh samrkhie haba ka la ïohi ïa kane. Hadien kata, katba ki dang ïashongkai lang kumne, ka Tessa ka la ong ïa u Hardin ba ma ka ruh kan leit lang bad u sha kata ka party kaba ki paralok jong u ki la ïawer ïa u. Katba ka dang pynkhreh ïa lade, la poi ka call na u boss jong ka bad u la ïathuh ïa ka Tessa ba u la pynkiew kyrdan ïa ka namar ki jingtreikam ki jong ka. U la ong ruh ba u la ibit ïa ka ba kan leit ban pyntbit shuh shuh sha kawei pat ka jaka. Ka Tessa ka la ong ïa u ba ka hap ban pyrkhat bha shuwa ïa kata. Ka Tessa ka khlem pyntip ei ei ruh em ïa u Hardin. Kumta ki la poi ha kata ka party. Ka Tessa ka la dih la bam bad muja bha hangta. Katba ka Tessa ka dang shad hangta, u Hardin u la ïalam ïa kawei ka kynthei sha ka mala kaba ar. Ynda u la wan nangta, u la ïalam noh ïa ka Tessa ban leit phai noh sha ïing. Hynrei ka Tessa kam pat kwah satia ban leit. Kumta katba ki dang ïashongkai kumne, ki la ïa mynjur ban ïalehkai ïa ka game Truth or Dare. Hynrei na kaba ïalehkai kumne, ka Tessa bad ka Molly ki la poi ïashoh markylliang. U Hardin u la pynïakhlad ïa ki bad ïalam noh ïa ka Tessa sha ka mala kaba ar. Katba ka Tessa ka dang leit sha kamra sum, u Hardin u la ïohi ïa ki message kiba u Trevor u la khublei snem thymmai ïa ka bad kren ruh shaphang ka jingïaleit trei ka jong ki sha kawei pat ka jaka. Bad da ka jingsngew lyngngoh, u Hardin u la mih noh nangta. Katba ka dang hiar shapoh, ka la ïohi ïa u Hardin ba u dang ïakren bad kawei ka kynthei. Ka la ïohsngew ruh ba u la phah buhrieh ei ei ïa ka. Ka Tessa ka la sngew bitar haduh katta katta haba ka la ïohsngew ïa kane. Kumta kine baroh arngut ki la ïania iwei ïa iwei bad phet noh la ka jong ka lynti. Ha ka step kaba bud, haba ka Tessa ka la kyndit, ka la shem ba u Hardin u khlem thiah lang bad ka. Kumta ka la peit ïa ka phone ka jong ka bad ïohi ïa ki message kiba ka la pan map na u. Hynrei ki khlem poi sha u Hardin. Katba u Hardin pat u dang charge ïa ka phone ka jong u ha ka kali jong ka paralok. Hadien ba u la ïohi ïa ki message jong ka Tessa, u la pyrshang ban call ïa ka. Katba ka Tessa ka dang ñiah kali, ka la ïohsngew ïa ka call jong u Hardin. Kumta ka la wad ïa kata ka phone, bad katba ka dang mut ban shim kumne, la wan kawei ka kali bad tynrah ïa ka. U Hardin pat u la ïaid lynti na kata ka jaka bad ïohi ïa ka kali jong ka Tessa. Kumta u la bieit nadien jong ka ambulance, hynrei um lap shuh ïa ka. Kumta u la leit sha ïing bad phone sha baroh ki hospital bad kylli ïa ka Tessa. Hynrei ym don kawei ruh na kita ban sumar ïa ka. Ha kaba khatduh eh u la call ïa ka Tessa bad u Trevor u la rah ïa ka phone ka jong ka. U Trevor u la maham ruh ïa u Hardin ba um bit shuh ban pynthut ïa ka, naba um long u briew uba bha na ka bynta jong ka. U Trevor u khlem pyntip ei ei ruh em ïa ka Tessa shaphang kata. Ynda ka Tessa ka la wan phai sha ïing, ka la shem ïa ka shithi khatduh na u Hardin. Ha kata ka shithi u la pynpaw ba u ïeit haduh katta katta ïa ka. U la phla ruh shaphang katu ka kynthei kaba ka Tessa ka la tharai sniew ïa u ha katu ka miet. U la ong ba u la ïakren khuid bad ka khnang ba un lah ban pynthymmai ïa la ka jingim tang bad ka Tessa. Hynrei u la pynpaw ba ka nohsip kam ailad ïa u bad ka. Kumta u la leit noh sha London ban jngai bad ai jingsuk noh ïa ka Tessa. Hangne la pyni ba kine baroh arngut ki la sngewkthang mynsiem haduh katta katta. Ka Tessa ka la pyrshang ban call ïa u, hynrei namar ba ka phone ka jong u ka la duh noh, kumta kim ïoh satia ban ïakren. U Hardin u la phohsniew kynsha shaphang jong ka Tessa. Ha ka step kaba bud, ka kmie jong u ka la ong ïa u Hardin ba u hap ban ïaleh pyrshah ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka briew kaba u ïeit. Hangne la pyni ba ka company kaba ka Tessa ka trei ka la ai party. Hangta u boss jong ka Tessa u la propose ïa ka Kimberly ban ïathoh bad u. U Trevor u la phla ïa ka Tessa ba u la rah ïa ka phone ka jong ka ha ka por ba ka Tessa ka dang thiah hapoh hospital. Bad u la ïathuh ruh ba u la ong ïa u Hardin ba un ker na ka. Ka Tessa ka la sngewlyngngoh haba ïohsngew ïa kane. U Trevor u la pan map na ka bad u la ong ruh ba u dang don ei ei shuh ban ong ïa ka. Hynrei u la phah ap ïa ka shiphang por. Katba ka Tessa ka dang ïeng hangta, kynsan kynsan ka la ïohi ïa u Hardin bad kumta hi ka la mih noh na kata ka jaka. U Hardin u la beh nadien jong ka bad u la shem pynban ba ka Tessa ka la leit. Tangba la i ba ka khlem dei ka Tessa kaba la leit noh nangta. Hangne la ïohi ba ka Tessa ka la ïeng kham pajih nangta bad kren ïa u Hardin. Ka Tessa ka la ïaid beit beit bad plie ïa ka jingkhang kali na ka bynta jong u. Kumta kine baroh arngut ki la ïaphuh sngewrkhie iwei ïa iwei pat. Bad katba ki dang ïaid kumne, la wan kynsan uwei u briew bad pyrshang ban kren ïa ka Tessa. Katba u Hardin u dang ïada ïa ka, ka Tessa ka la ithuh bad khot kpa ïa u. U Hardin u la lyngngoh haba u la ïohi ïa kane.